haka Hindi department bang yo haka top 10 lah banong. But ketika ba ni kum kina hikai rum yesu men kata-kata but ngako banong hiba nakini ki inyungut ni don hadu sangut kiba deki kasi ketika encouragement na bantaki wero ban baju ni ngako ban encourage iki para kasi juniro ban shime kaneka subject lada ki don interest kila ban shime kaneka subject khanang ba nama bahag kaneka subject ngatharai pon hi manangi bangitip baka job opportunity kadang pon kata-kata men ban hikai kasi mga nadutangrit ngalit por banga stang ka schooling jong ngalit school kabade jong ka CBSE board na po kiwi pa shulong ti hangto nang to ka develop kane ka interest jong ka kane tin hindi but ke develop hanu ko kom na mar bahaka to ka school ka banga pule mga ki khana ala kiwi ki benda jong ka ki wan ban pule ti ka penlong nga bangan sutenat ti ka tin jong ki suki nga hadu bang ada kelas 10 nga pule gane ka Ktien lamar pakalong compulsory andrei na do kelas 11 12 pade nga perkhat long kwa ban ya chu chakmat nga shime gane ka paper nga shime ka paper Hindi nga shime Hindi and ndei bangali honors Hindi nga shime honors Hindi tamba kidon katu kat ne ki ngala ban kam explain kin yat mo ngadi na po commerce tamba kadon kane ngila ban ong kane ka degree lan kidon certain course jong ka Hindi ka ba ka government of India ka provide ini haki non Hindi speaking states telang ba jong katu ka course nga yo man regular degree hapon ni hu North Eastern University haka ba nga pendap ya ka master nakta nga pendap ya ka MPhil ka jokopor ba nga pendap ya ka PhD ha jokopor ba nga don haka ni college mo danila ban kunta mo laban ong ba there's no harm to in learning any language but lada pidon interest siya and ngai iki brio jong isya ne ndai ba kin su Ktien Hindi ni ong am to bazar Hindi ni su thulot paro tilada ki khna ki bala ale laban ong na ki bala ale hadu class 10 ne embos ni don ka course Hindi tilada ki pi interest kin dia ngatharai kanu ka language ro kamlong hat kin ban learn ken but ngai iki khna manta ki long interested ban learn Mandarin ki long no interested ban learn ya ka Korean but kiwi ki language ki French ki aka tinga shukwa ban ong kawe na banta ki to ki khna or but kini ki khna ban ki bakwa ban learn Hindi lada pi let chabar jong Meghalaya ro ngathai kan yarap hai phi nga na du dangwit ngathai na du bangarang non khatsan snem shejrong bangan let chakanu benta jong kari ngam leran bangam salia bangam tin sho na marba ngala na ngi Ktien lada ngam nang proper literary Hindi ro at least ka communication skill ha ka Hindi na do to ko por ngala dan tinga encourage ki khna ro bakin shimne kan ka subject okay job opportunity ki bon ki lat no job opportunity nang kong phila ban let yak BEd phila ban hikai school obviously nam ta pade lada phikwa ban hikai hapo college phila ban pendap ya ka master with net with PhD kata kadon nang ta pade hapo university ro kadon ka opportunity dalam mi ya ka any vacancy or post hapo ni hu or any other university other than that pade lada phikwa ban trai da ka banang da ka bapuli ke Hindi phikwa ban long translator am ni don various post various stage ma ka bang don ka junior translator ni don senior na ta ni don wat ka Hindi officer post ro which ka chet ni ha ki office ki ba pher kita ki ba ki khna juni ki la ban ya chkhmat te ka eka bala ban create employment na bata juni ro ni don ni don ki pon ki school ka ba ka subject Hindi ka don te ngala ban ong ba balik ki khna juni ki la ban ki la don ki khna juni ki khna khasi khna na garo at the same time pambalong balik ki literature way ka jing keduk kam kan ka perthai balik ki literature ha jakala jong na ngala ban ai new side ki ba bon ki central office na dan mar ba ka jing pe jong government of India ki lada fitre ha kanu ka central office ni central ka ba recognize te Hindi officer Hindi translator ki don kam de nangpa pada kidan sa in fact hapo kini ki laban ang kam announcer RJ sa ki radio kum ka Akashwani Shillong hang turu lada ki kwa ngaru ngala pasang hang tu ngala krenteng kum announcer de ka turu pada ka we nangpa ka dudashan ka de ka we but de rang kata lada namar shane de pipet ki schools bar khat kidan Hindi kidan lada
lagi kena di shemjeng pilaban ai tuition ki pilaban create employment hi dala de lade pilaban open or pilaban play kumpano kaja tuition center for Hindi kan nomor bang asu ko ba kasko hantor kan klan bat ka don ha kumbanan ko ngala ong but there's no harm in learning a language ti ngaru nganang namar banganang ngaru ngadi ko ika kasi namar banganang ya kan ikatin na yang hakan ika position lada di mangaru ngadon kung kata ka jumupa beli bang sula ni ikatin ni tengah try ngam don hange ba mentah ka kung kan ika pathe bang kwa kam ti lada di bangaru ngadon ka tuka ka jing mud berkat kung kata tengah try ngam don hange but very important pa ban share ba kasi ba kalomba dah banang ikatin kasi kibon ki scholars kibon ki scholars kumangi na kibon katuga ni hikai lang ni habang ile chaba ni kung ka laban ang present papers ladang ile represent kung hikai hindi chaba te kalong kajing mentoy na benta kajat benri hi kanu korong laban ang namarba nili chaba undai ba museum ya hindi literature banbatai hindi nili chaba namarba ni batai ya kan culture lajong ya kan literature lajong tambani museum pa ya kan medium and kasi or in hindi kan te kalong ka eke jing mentoy namarba lang ba katin hindi kibri gitu ki basu thu hindi kin su thu kin chapang ka culture kan literature jong dengan thalai kam dei eke ba ngin jangai kin na kan kien namarga ni katin museum kum kata Ktien laban ono in general kung communication language ha baru koi dari India. Kharsati, di assistant professor Shalom College Hindi.